Hadin da ngalayu ya kajing kiwin jong katok ne kiseng Tremon Sobha haslong bat airu kajing kento halor kajing pet bat kajing legdino jong UMLA kamau Tharshan constituency bat UMLA jong kamau Senrut constituency naka parti SSP hadin kani lapen longro ya kajing thang ting shop na kata kadau ngalalek ban keli markmat bat katok ne kibriu joka constituency bagi dai kinong kersyan ko jong u ayu kisngau tong ni sngap ayu kinong kini kepur kini kecing form sarkar mai kini kepur aslo ban penrem na kaliang ga jonga mar kini ki baro kecing kawang mau kecing thang ding bat kecing thang ting shop ki kecing le khluit ne kecing bam jak khluit klem perkhat arsen shwa ya ban le barga keturu ya kisang halang baro bangin long ke bayai up ke bayai sha andre ke bakapau menta ka long ba kini ki jingle jong kini ki ba persya menta ka long ba na kaliang jong ngam la ban pediang bat kawadu ke jingkeli ba balai ya thang ting shop yu MLA jongi ba sulai tang ban ya senrop ban thau ya ka sarkar hak jing sya ni kum ki nong kersyan jong ka parti HSPDP hang ne mo Tharshan bat kum juru ki ba kersyan na mo Senrut ki long ki bastan ladai jen ladai ni bi kum ki wi ki konstitusi ngin Punjab ya ke NPP menta kala sup pala ki ban thau sarkar hane don bok ba ki nong mo Tharshan ki start ban jit yu nong mi khmat menta ka parti HSPDP wala kali ban senrop lang hang turu omdi ba umi na ka parti li sulek ban thau sarkar kaman dora ke por ban jo ki jing mutoi jong pai pa par om ba usiat yu pai ba ani ulek ban jo ya ki jing mutoi jong pai pa musim la de ba u phet parti ane u phet ya la ka jong ka lok hanre ulek pela bat ondau lawan wan pela wan ya kendu hi ya ki ba hai sem wa ban thang ye kiting shop jong UMLA badon guram jongi balik phimlek ban thang lang ya kiting shop jong kiteki nyungut jong kiteki konstitusi pela Punjab ya ka parti NPP nyungut ki MLA jong ka parti NPP boleh kun na rikasi jongi boleh job don guram menta te balik pat phimlek ban thang ting shop lang ya kita ru habadon UMLA jongi bat ka sarkar isungoban ong ba na kaliang jongi kinong kersyan ru ni kloi mana ajing mudlam ye i bon keren lam nam ta ki isu jo gari berkajaj benriu on keren ha assembly bat ngangai ru baka NPP kanamla bat kanam nut hiru banlekan bamon kat ba ki MLA jongi dak kidang don lang baki tang kau ingat snoban pangan pai ka message show MLA jongi ba heb clear war jadi balakum do kumno benum umdei ba un ino ya ka parti hade un jang skambek halaga jong ka parti bat katum kinong rem jong ka parti HSPDP bat kum juru ba un kren ek ba dei riti kan stor jongi kum ki khasi bangi kum kinong kersyan po joganika konstitusi barokoi bangin ai ka jing kersyan ka bapura yang kandidat jongi ba heb clear war jeri baundon bakanu kanu ka liang ba don ka por khnang ba unla ek banle ya jing don kam jongi pai ba khamtam ki dong ki thai ki jongi ni don apa ni jingkut lat ke masyarakat hamal lagi por kumtai ni don kam sibun ki jing yaram ni don kam sibun ki jing mentoi namar kata ngakermen ba piru ki no kersyan baro ba piru il ba ka channel ka por ba pin don ya kata ka musim ke jing yateli banai ke jing kersyan ka ba pura ya kandidat jongi ban lai ba thau sarkar khna bon la ek ban le ek jing don kam ni na kaliang jong ka Markasa Primary Unit ni
sultanat bat ni ai ke jing Kristen ke pura yau MLA jongi wala job na ka parti HSPDP mau ni sober kan no sarkar khnang bon la bon ra ya karoi ka par ha ka konstitusi bergoi bat ka ba kham sngau khia ka ba ni sngau khia ka long tang bau no mi na ka parti HSPDP Ni kum kino Kristen jong ka parti HSPDP ni da sultanat ya i MLA jongi i balarai ban Kristen ya kano parti ni kabala ban form ya ka sarkar Ni kum kinong kitkam jongka HSPDP Markasar Primary Unit Youth Wing ni ai ka jing Kristen ya UMLA jongi pun lek Kristen ya kano kan hun kapala ban form ya ka sarkar tang kita hi kublai shibun Ngi kum kinong Kristen jong ka parti nilai perkat sani baha bangi ai ka rai bangi ai ka jing Kristen ka papura ya i MLA jongi ban join ha ka sarkar ya kano ka sarkar ni ai ka jing Kristen ka papura te tang ka ita ha ka jing perkat ke jonga punya be sakmat